Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumba pila tip hi kani ka reservation ka at present kata ka reservation policy ka bambam padlong an ka badang datang ko office memorandum ka kren na yu hang to bat bun ki ba sungtho bakla ba ka hito ba VPP ki pan ka person station re em ni kren be ni ong bade ban review no number hakatu hi ka policy nilai isai ka bakta bandala pentrikam katkum katu ka polisi kani ka polisi ba menta kan kata hakarustar bat kabaha kan buon syakite ki perlok ki badan sagaro bat hagawai ki ong ba ka VPP ka pensyet lane ka ai kata ka communal feeling henry hato kamdai ka sarkar ka ba pensyet ka jing cancel je ka meeting jong ki seng bahalang ka bangila de ban tari ka to city dan bok bangila tar lupa bangila i kata ka vision baka jing pumpai lane pharia jat ben ka di ka government ni ka jing mut iu jong ka ban ong gumto ban bakim ba ki dawa kita ki perlok garo ban yo meeting sate kamut lada kim hun maki ngi sane ngin susong idol be ngin sulong ki siting dak kata ngi bamla ban pedang hang ni ngila pausai ba ko kejing betu jong kane ka sarkar ngila i ngila shailot ba kadai maka ka ban pharia ke ban rio tengah ai bu kane ka korwo sipat ba wan ngi jong set pila i ba ka fast attempt jong ka sarkar kala i kala pendi de klinti bat ka baar ke habab ngap pat sikapo rilom jantia kibadi ki pardok prasnam kipani kata ka 40% kani kamdai ka batamai ka jingpan ko jongki ya kata ka baha ka ba 40% hagap usnem ar hajar san ngangala deu nong yalam seng hatu ko pot nakawi ko non kila dawai teng hado lai 40% naka baha ko jongi gila poi ro hatu ko pot pa manga pot woi he jong ka pot na seng rilom jantia ngila poi ban ya kum je jero janji jerong kti ndre hatu ko pot ngalong no bejajai ngamlai ya shot nambar ba kila ya kan sungtho bat nistho ba kendriam upnar ubhoi war udai upai kasih bayar namar ba wat yo udak alfabet ngina pendan kam dojo te kani ka tek jong kini ki katto kan nengot klem de yo ka jing menjur na ki babon bapai dan de kata ka population nang ka pok rilum jantia kimla ban ong tang ki bai arngut ka kunhun ka ban ong ba ka jantia ka don kam hadu 40% namar ba yementa hingi don kam ban pendek ya kata ka percentage ngin se kren hadin namar ba ngitip sha ba kumno bat ngakan turu ya barokhat lada fikwa ban ajung mut ya kata ka state reservation policy within the state market da kan mau kata within the state lada ngila ban pembiang hiya kata hapo ka jela jongi kadai ka kamiyeng ko jongi wat numi tiang ya kata bakan intervene ane kan interfere kata ka supreme court lani ka high court kene kata lada ka kamiyeng jongi hi ka bet ka bala dengi bam du kutung du do ngitip hi pramangi kamut kan bet